Kajing ya kenduk parlok hai kini benai telang ki benai lekmen ban yalam ya ki baij bathon ki bahiang asem ki parlok parjor ka kenhun jong ki samlarang ba akom sning ka balatip kum ka de kering kahot kalap pengkrek syat ban penlong ya ka winter festival ha Umsning. Ia kena festival on penlong hagi laisngi lenter kata haga khatlai tarik ka khatsau tarik bat ka khatsan tarik no pra arjar arpuar hamran Umsning. Kindon sipun ki jing penbernya ki bam tenrai ki bam ki banabari ki jingi lekai ka hausi bumper ka lucky draw ka jingi kopshat nang ta kindon ki nong penbernya bapau jong jela ki bakentup nadu kenhun tem Snow White the Thunder Cave ka kentiulin mau penyang ka cat unleash ki jelau dotir ka Boys of Rhythm DJ D-Cube DJ Marv bat kum juru i DJ Rislyne na Bangalore bat kiwe-kiwe. Kumban syupen pau hang ne khandian ba kajing penlong ya kanek winter festival kadena banta kajing thumu babaha jong ka kenhun de caring cohorts ka balong ban kershan ni kajing don kam ki babun jong ka Sati Raja Memorial Secondary School ka badan Umsning Patarim. One but nga Menta kesingan ajing Lok priu Nga the ya la kasem Nga say bor ba ban impat kiu Min sim do